Bat kene ka than jong phi ka long ru ka jaka ka basyet ka balahab. Wat la ka shit lahab ka long pat ka jaka ka bamdalut san ki jajing tak khmak. Namar balai ki samla kanthai samla shinrang kim da penlut por ban thit ki jing thit barem ko mangi satai. Namar baka yaram na ka maryang pinyo i yanga ubayeng hang ni kasni do unong satai kadrodor kum kamap India. Kamdai ka dai namar baka palat katukal ka khor. Na kata daw ya kane ka than jong phi ka daga jaka ka babyang bha ka ne ka maryang. Bat ka jaka ka balayami bon ki so ru ki khambyang ta ha kane ka jaka shit. Kindian aku belai ki long kmi ki belai rwai ki to ki jing rwai. Hang tai ha ka balang nonglum ngadang kren syapang ka identify jong Ukristan. Ba Ukristan u identify yala dia lana upen itu yala dia syaka perthai. Bat lada ngimpen itu kumta ujisu unang kilait no. Menta dawan hang ne ngayo sengawi ki jingrai ki long kmi ba yerwai kilait no nanga utrai unang ngam itu. Kublai shibun long kmi sengau si pan ba piabu da kasuki bajrong ngalamur kerdam kejat rungam yo. Nomor bangam kuat pi ngasngau kong bang susah seden pasi hajar. Ten ring asupan kong ngu daki kli ialah jong kom kata kadak banyak menjur lam bang ngasngau tenat iki jingruai jong pi. Kinang banam slam kene kapor kabamenta kapor kalayat stand. Ngin ya pai no sikene ka team kabaka KJP assembly kalabo. To bat scam ya kata kabapadam. Kia don ayu ko kilong kni. Panengkong don kon. Baar don ikpa. Dene am. Tobat scam ya kata kabapadan. Kendiat abapai sikane ka balang bakane ka shiti kabahang ni u apostol hang ni u Yohanes utho yakane ka shiti. Kalong sekabalang Philadelphia nganam kwa ban batai binia siapa ngane ke senong Philadelphia ngan batai tangkat tukan ni kani ke senong Philadelphia ki kena ke baya pule ya ka geografi la se kitip khamba kat kum ka geografi ka batai baka don ha ulum ha tdu jong ulum tmalas ha ka wei na katham ka bahe ha ka baki Greek ki khot ya kata ke ka meni kata katham kabamut kadai ka jaga kabla syathang shisen bat ya kane ka Philadelphia la sanctionong da way usim baar u atalas baar jong kaya Pergamus pila aban siya mang to kitab jing penpau bat la ong ba ude une usim ula sang ye kane ka shnong la ai kerteng ikane kesnong dai namwar ba une usim atalas baar uik palat ya upara jong u ba kerteng u yuminas ha ba la ai kerteng ikane kesnong Philadelphus ka ba mot ubre u ba it ya la upara ka ba mot ubre u ba don ka jing it ba kerpang adu kata-kata ya upara la jong. Kumta hadin kata loong bakani ka Philadelphia ka Philadelphus kala kalalong ka Philadelphia pat kani ka snong kat kum ka map lane ka jing batai ka don hakani ka doba ka ba nga ba pingi siya ka don ka doba Asia. Kini kinyau teli ki balang ki dona po ka doba Asia bangi bat ka India ka jongi bat laong bakani ka doba bakani ka Philadelphia kala sya job tmano shisin ha ka ritor ki bat menta kani ka hap aga jingsin shar jong ka tor ki
kenang banginem sengotu bakala namar donbon ki para bangai bait abang kia keli ya kene ke Philadelphia ki sengotu bakala kajing sengotu bakala kamdai baki bakala kajing sengotu ayu kadai ya kene ke shnang kenang banginem bakala ngakwa aban pensyai bakan ne ke Philadelphia ha kene ke perthai jongi kadon artli kawai naki kadai kene ke Philadelphia hapok Turki kabatho agaktin jongublai kawai pat kadai ka Philadelphia kabadan hapo United States bat kane ka Philadelphia kabadan hapo US kahap bat kadai ka nongba jong ka state Pennsylvania tangba kane ka Philadelphia kamdai setia kata kabadan jingtho hagaktin jong oblai Henry ka Philadelphia kabla sya tho hagaktin jong oblai kadai kane kabla sya kurupno ya ka bor sensyar haga Turki kumta loong bahakane ka poru kini ki briu hang ne haka Philadelphia kum ka jingpen kan mau kidai ki briu ki bala ban em janai kidai ki briu ki badan ya kata ka jingyai sya ka jingyai ne haka ktien ka jongoblai bat haka jinghikai bat aba pai sya ka jinglong Kristan haka ne ka balang loang baki Kristan ki yo tang ke jing yorok sudan au Jisu kim chim yo ke jing ban ke jing kha kim chim yo ki wei pat ki benta bat u Jisu udah ngau hon jerot ya kene kabala baki ne ki breu kilale ya ka baha tang ba ka wei ka bau Jisu us ngau sir na ka benta kene ka balang Philadelphia kalong usngau sir nama bakine ki breu ha kene ke shnang Philadelphia ki badai ki bangai jong belai ki ya em ki ya janba ki long close friend bat ki nong Pergamos bat ha kene ke Pergamos pat hitep baki long ki breu ki ba mane belai yau bom dai u belai u ba em kumta kini kalau nggak jingken tu kajong uyanes leng bau Chris bau lepen pau hau Henry kenang banam slam ngin ya keren baik ya kene katim to batskam ya kata kabapadan ka kentin to batskam nganget kamdon ching e yang aba di piban sengotu kamdon setia kabawet kamdon setia kabae ban sengotu kawan naki artli ki kentien kawai bat kawai scam kam dei lepa ka ktien kabala ban isno lepa kablai syong daj la ban ong menta kum kiwe ki kentien jing sngo bha Henry ka dei kabala pendaj kabala kolam lanelak krap lang yakini ki artli ki kenno kawai bat kawai scam kabamut bat scam kumta haba ong bat kabamut kem trai lane ya kano katiar kaba phaban kumta pisengutu kani ka kentin bat kaya pel bat BRD bat BRT kaya per mo kamlong gachu haba ong bat kabamut ba kem trai lane bat sisendan Henry haba ong pat scam kane pat kalong babat lene hadu ban mlasyu ban weng kata kelas kem sendan teriang kane ke kentin bat scam ha kane ke dekat uyones ke ba utho pat kamdei setia kumta Henry ke ba bat scam ha ke jinglong jingem ya ke ba ka ke ba nginle bat ya ka ke ba ngila dep kular ya ka ka bangila le bat ya ka ka bangin le bat ya ka ka bangila dep kular ngen bat scam kilong kmi ba I jangi ki expert ki lapas ya kene ke kentin manga mapi ki samla ngem pat long expert kilong kmi bat kilong pa ki women bat ki pamen laj no mangi ki young men
kini kila expert ikan tin. Na kata kadau namar bikin mau pha ngangai na pedang jang pi ki parasam la wat langaru ngampat long expert ngalayo ibon bon sen bakane ka kentin ka trei kambha hakapor penyat ektin ngala julet ban senran ya ka jingnya ektin la ne ka jingnya tho ki pastor ki jupen ong to da bat scam ya la ki kular balada ban penyat ya pi yo bakin dan daki weipat kiba pin sayap mat hadin kumta tobat scam yo bakin wan daki wei kiban penyap big biang yapi kiban penyap mat biang yapi samla ong no menta ngingi yalang samla lesi ki samla kan thai nang ne yo yalang berunong rep obabat domo ki wan uwe nang ti surok uwannya dek Scorpio don hi jing yapit malumala don hi jing ong badai jongat Henry Hart kata kerukom ngong tobat scam bagi pastor kilapen smai yo bagi ta ki kular balayate ki balaya smai yo bagi fe PUEM hakapuar ya tho ki itu ki kintian ki baang nga uba kum tangam ta nga shimti pi ka kong kum tangam ta ba pin long ka dash jonga la ha ka shitam na ka shipa ha ka jinjar ka lanat ha ka pang ka jhai kum ta ter tel lapen kular khamat ki babon balang lapen kular khamat ki babon balang bakata ka kentin bala ituru dau belai nama kitab Hosea ka ong ya kano ko ba ubriu uban o ule bat upen gentang ublai upen scam ken mau bha banginam ngau bakla kindiat wala kalong yaj laj halor kathim ba ublai upen scam ya kata ka ba u to arngut ulayu kular ngam tip pi shane chaj ong ni em la penya tho kha ublai hato penya tho kha ublai kilong kmi jongi shane mentau wei rang udan sangot lak penyetho ublai tau beri ulah habak pala uwei pot yo uwei sangot kumno ublai ulah silia Henry ken mau bayakan ka kam ublai dan benta mo kaktin jong ublai kaya thu baka dei ka jingjit jonga bat jongpi nga mentang alayalap kumne ngajit padai bait nakabalang kabamdai hagajuk kaniam ngajit de kibampat long Kristan hadin kami ke jing layapat ke yang gasam keno apa penyetho ka ublai dan ublai uwan ong yang aku bak laurin yang kiterwa ba ye kaniam kuntam ta ya ka jingjit kedai ke jongi Henry ngingi dan kamban bat scam ya ka bau belaihi ulong unong penskam kumta loong bakaniti wat hadin balai de betho ru larangi mla ban bat scam udang wan dawe ken mau kidon bon syakri kektien jong belai ki balong kumni kaladep ja bon sen hak ikum kine ki jingja hak jing embreu jangi bon kijing ya tho ki badap banya kular ladap pen kentang ladap ayaki marriage certificate tangkat no hab yatar haki por mentas yatar por ndai shi phya du kwai ndai welai lamut banya phet hapdeng silak lalet banya ra du kwai ubabhatam banya phya shima pha siliang manga siliang kamon adu mentang inem ya daisu Henry kene ka thim ko ang bat scam ko kilong kmi ya kata ka bapidan ka ka bapidan ngaladep ong mene kikon Henry kene ka bapidan ko kilong kmi kam dei ya kikon ka jing bat scam ka banengkong ken mau long kmi ba it wala da pilaya pilaya long kmi jonga ngahap ban kren kajing bat scam kajing
banengkong kada ka jing it jong pi ya ik pa ki khon kada itang kata ka jing it teng ki kan thai ki sham shi top ma ka ne ka banta bat nganyo pat bi ki kan thai ki khlan pha ban e namar teng ngan ya thu pi shi sin don ka wei ka long yeng ka badon yo wei ulak ta ulak udi kiat la shir khai la bapalat kalok bapli ka haban shi penret yala de kum iknai endawan men mit u bom u sho ya ga kumta pitet ha ka wei ka step u ong ya kalok ngandawan shibit damit ya phangan penyap no kalok tepi kahab ban lek khat ye ki kni kahab ban lek khat ye ki hinmen ki bawan ra narot hang to ki bawan ra wai leng kot hang to ki bawan ra de ki ding thli de ki ternem ban ya ap yu tau lok bala berngem ha endalai shong hang ta ha yeng la ya shong kroi ka basa kalong tang ki pli ki jing khang yet lano unwan endau lawan utau lok na baru la berngem mentaka mitengan kalok mari ong ulang ngan te kam don perthai shu hang no kendong ka bakam biang boy kam hajan ha plau ong ngan boy ha tengkong ka jingkang menta ka metengan uker dem ya ka jingkang yeng kini ki tiar ki ara ki kini ong shu ngan penyapu ong ngan sum de om pejawa kibakum utakan ka jenjar tam ye pi kilong kemi ba phin e pidon te uba e umla ban pen e na kata ka dau ka bla habamla ban e ka long ying long sam jong pi kam scam shu ka tien jong oblai ka jukren syapang ki kona stone ki mau dong jong ka jinget hayeng asam don kine ki cornerstone ki balang bari jong ukres ki khon kakmi ukpa lada kakmi bat ukpa kamla ban sandur ya ka jingit ka bakidon ka basa baki khon ki ti jong pi ka ei ka banja na kata kadau tobat scam ya kata kaba pidan kabala dep ban ya te kula namar bon kilong ying mo wat aden beladap ya tho kidang ya pen ya kata kene ka kam ya tho ya pen kam long shu kaba per hang ne hari kasi jongi la ban ong kalalong ka compulsory subject kabangila asno tenan ban sengam kumta uyones hakani ka balang Philadelphia ru kalong ba Ukraine ya kan nong let kurim jong Ukres ka balang wat lagi breu kila ban le ya ka ek ka baba na ka benta Ukres kumbala kedau syakmat bakane ka balang ka biang ka bet tang bagi ya janba bat kine ki breu ha balang hakashnang pergamas kine ki breu ha pergamas kidai ki breu ki bamane belai yau kaisar bat ki belai Roma jongki naga taka dau ka jingya jan jong kine ki breu na balang Philadelphia bat kine ki breu na Pergamus ki bam ngai belai ka idan ka jingma kampat ja kalama ken mau bhai ki long kmi pisha thrai ki khon banyalang samla dung nong tu latip bha bu dei nong tu barula penyap briu dikin riu nyongon dan thrai ban ong ki kmi ni persangi teh penyap briu jing khai dan thrai ki kmi ki ban suk ye ki khon ba ki khon ki nyalet jawan ba ki badi bu ai em om dan namarkan mau ki kimi ki paru ki yo ya ka jing it ka baar na ublai sau jat ka jing it ublai ka jing it ki kimi ki pa ka jing it chi parlak ka jing it samla
ki kmi ki pa ki yo ya ka ba ar ka jing it ya la ki kon ka ba long hi ka jing it blai ka ya pher na ka ne ka jing it sama ka jing it parlo na ka ta ka dau une un yone sangne leng ba ka jing pen pau ka jong jisu lo ong ba ki breu kilas dang ban ya em ba kine ki nong Pergamas Komta ujisu ula yoi kampat jaga basniu ula keren lupa kikmi kikparu ngalap bekilong kumta namar ki iki kon kim jukam long kum gato ka breu kat banang wanra ye tiar baret nang ong bes kon enda ka bakadu ukun udat ya kashkor jeng ka kemin sa besle on besle namar dangret penslur hi kumta sneng lupa nadu basdang shwa bo unya jam ngangai kikmi kikpa hakene kapor shwa bagi kon sama kine ke para sama jongi kinya it pat uno breu piladep ang lupa yuto ngamso wat lek ya jam te kata kam de isu kapa lada kile persya kalalong gejing bakalaki kon uji su hakane kalenong ro shwa bagi breu kin sahab uladep keren Henry ki breu jonga Philadelphia ki kongu ya ka ei ka bau jisu leng bau yones utho ka baar ka long bat kam ya ka jinget hap deng ki jingla haba keren syapang ka jingla ngin lap bat ngin syam ha ka ne ka purthai bangi em am dan ka weiru ka bane lat tang ka jingla Pikan mau em ki belaya he yasan ki kena arif ki syajong uta nengkong udon saw kejat hadin udon ar kejat akabakat du lai kejat dei mangi nengkong syupar kumra hadin ngiyat kumne ar kejat akabakat du badu ding du balai namar ka kela kapor ka kela kumta phai se ki jing thau ru ki kela wat ki ding ki se na ka wei ka kenta se ka wei pat ki kela kumni ka jing kela kalong haman ka wei pa ka wei kanu ka jing thau ba em la ne uno jing thau ba em ngi kela bat kane ka jing kela ka ba pio em Pi bau jing thong jang pi thong menta hadin arbnai umi pi sok ban modor balai ulong kumni sok namat pile hi pi dei utrai u onas jong uto pila thong hi dalade pi perkhat sipang giding kisit balai ki he sipang balai ki nyot hat pelau jong pi sipang ki he ki kala kasuk pat ban mudur ya kene henry ka jingla banginnya keren kene kapor kalong ka wei ka jingla bamla ban mudur bat kata ka jingla kala pen kala pong pet ya ka ei ka bangi long menta bat kata ka jingla pong pet jong ka jok ka bangi em ka bagi kmi ki pa ki long shua man shua jongi kila lengo ngan ya kene ka jok ka bangi ngidon menta ki mai it po it ki ba man shwa ki lengo pi ye kene si sim mai it jonga yong yang akum ne namar don ni wei bahaying balik sesilong ban pha thit do te yong yang afun li ye tai ta pha thit do kilo ngala phone ngam yo dengan tho the message sa ai sa thit do kilo kum ta ter ti ong yang amel ada phone ngong hoi yong kumno kelam sungau bemekeren tengok ong ala syupa ada ke message yong ke message ayu kata ngong ka ti mi para hano ngong para ka ler ka kle bit yo kila lengo aya kena ka job ka bangie kim pai phang shu wow kilong kami ngakan mau pa ha kitu ki por ba man shua ki riu hindai ki yathu wat haba pet ya ke cinema kitu ki aktor ki biya ak ki film ki ayam shisha kini ki nong pet ka jok
ka juk ka bangi em ka penlengok ngan ye kini kilong kemijang bat kala pen kala pong pet ya ki ai baro ka jingkala ka bala ya per bak labak haki por hendai men shwa ka jingkala kalong habayap breu jula bantep yo breu kum la shai la dayap menta nga ubahaying nanong tliu pinyawan kum norwing pinyawan pentip yang sawan yap breu syati shalom nong rim tang batep sibit janmet ngawan hi nganum wan Henry menta kajing state jong kapor kala long ka balat si minute lalong let kajing kelah bat kajing kelah ka bakrau kalong kene ke mobile phone ka bangi bat menta kene kala long ka bor jabing jonga bejong pi wat mangaru wat mapiru ki ai la tep hang ni ka ai ka bamdan hakine pinang ka bank account ka pisa ka jong pi la tep lut hang ni ka jingkela jong ka poha kindiat habang apet ya kene ka jingkela si sen kat bangarang syang marwei ngayok pule ya ka kot ka bayatu upastor ai khar kong yarington khar kong ka kot ka bayu tho ak tu kisnam prapau khat kandai spa prapau habang apule kata ka kot ngarmun marwei hejing thia namar bang apule ya ka juk jong pi ki long kmi ki blak hamrang ba menshwa upastor hang to uyatu kumni bahagi por menshwa bampat don kini ki teknologi kini ki jingstar habaya dai berki kena sama kanta karukom yalu sama kadai de kabashu le thia khan rao shing gibreu nga menta itnat samla syakawai gashnong hab le jan setu hadin kata laong la raja bakato ka breu ka itnat yanga ka aipor bani syongkai lada kam itnat ka bumut ka le thia no kata kadai ka jingya thu jongki liu temen ndai bat la raja ba uto unong pha kali kumanga nga bumut ban pha kali ano ino ngale rang nga pha pat de ki wei ki bakam syania manga bat anda la pha kali kumta kita ki kentai pat la raja ba ki iman yu uto nong thia khan rao ki ai bhai ka por bani syongkai la raja ba kem itnat kumta kumbalang bat kalau julong ru balada dai bak leran kumta syupha ai ki parlok bat ka kentai ka basya terwa la raja baka itnat ya uto orang sama kaya thu haki kimi kikpa bat kikmi kikpa pat lada kipet shwa kipet bnia ya uta ubriu la udai ne mukhau yo udai uskap kumta kita yit kita bisa bnia yo udai ubam dap kau yo udai usi teng kau lane usi pawa kau kumbang ki kasi ka bemot kim pen itnat ki pen kiarno ya kani ka khon jangki Henry kata kajuk kala debya kala hadin wan sakajuk thok kulom thok chiti laya plajing ilut hang ni baro bat hadin baladon kene ke jing tho chiti ka judon ru ka eksperimen balatip lupa ya ke jubab marewan pha ke chiti kishin rang lesek jong temen masan ba sya khamat la yamat ya kan ya lada ka chiti ke bawan pha karben ada tip baka kentai namar balai bakal pen phai lang ya ke jong uru lada kastang ka bemut lada tip bakat tre nama kelaban no ya jongu bansa jingken mau kata kedeka jog jongki kata ru kelalen no ka gela wan ha ka jog jongi ka jog online no yo nahat
Lasyu online ya kabreu. Kano kabreu kam dan jing Uno breu basyang marway ne kano kabreu basyang marway kini kisngi Kam dai kum haki por handai men shwa bakadu. Kadai bakam man umman. Kisamla kum kisalenai. Hendrai ladamuan ai unman dakaman kabalai lu. Hendrai kane kejuk kabangi empat pioi ngam don kam ban yetu ka kabaja. Bon ngot kala penjat ya kibreu jangi. Kala penjat. Bat kane kejuk rukan salai no. Ngam tep lagi arah jasan pau dan syuetit na yo. Hendrai ke jingkela kalong ke bapala. Pai syakariam ke baik kala ke jingkela nasdang syakut kala donlot. Men syuang akan mau bajong mama jongi hagas nam ke kendai spa kendai punyau kendai bupra kipong ke petulun ke bahek ketang syakadat mentau ya pong syajra. Dai bat dia kata ke petulun ki khot ke bottom. Ngata kelibnya na gitu kirang ba. Men shwa ki samla men shwa ki khon ki kti ga ying sam haba pai ka sopti yasu men ta ya pen pai lada pai pengat kum shbhoi le men shwa ki kimi ki pasu jan bambon ka pisa men ta lut duna hendrai ka baro kini baro ai kin long kumba kilong Namar ka purthai hi don ka weiru ka bane laj tangga jingkela. Ka Bible ka ya sakhilam ya kata. Hendrai ka jingkela ka bangan ya keren ka ne ka por ba ka janmet ka bamenta bat phi kum kilong kmi. Kalong bakatu ka jingkela baro ai kan long nama ka tin jong belai ha ka gospel jong Matius arku sau kendai ka ong bakan ne ka pateng benriu kan om lej tat andala pendap ya ki ai baro bat kini ke jingkela jong ka por ka jingkela ka long breu man breu ka jingkela ka riam ka bet ka jingkela ka jinglong ki hap hak ini ki jing pendap jong ka tin jong belai ken mau bha ya kata Bat kawai ke jingkela ka bashir kai ka bangin samat kalong ka jingkela no ki breu na ka jingat yau belai ba shau belai ubam na ka jingat nau belai ubadon ka jing pen shau belai uba ai na ka jing pen yap kata ka de ka jingkela ka bangin ya keren kat kom ka tim Kak tien jongo belai kaya tu bakin salong ro kisngi ke babon ki kres lam ler kin mi ban pen gelano ya ke jinge jonga jong pi sha usaitan ladangi pulena kak tien jongo belai ke shiti baar jong Yones ar kat prang tu kaya tu bakin sami bon kinang persya ya kres wat mentaru kilami no shibun Kibalaya le persya ya ukres Wan mentaru kilaya mi no shibon Kibalaya le persya ya ukres Ngamtip syani kayu rung ni katukan niam Kabaya long jingi sang kat arbaje damit Syatai syangi mensywa kala syong syit ba Aingu ya belai Haga balang jongi kita men basan ki haban long kum kitu ki CRP hayo molong Haban senran yiki yung kisam Kirang ba balang te siteng kemit kiawan ban hikai bakla kago kane ka siti ba aru Yones iwenyo kaya tu na ba bon ki nong syukur ki alaj ka purthai ki bam ya pla ba uji su uwan hakado dai une kan ki ong ba usyukur ya utau kres balai ki wat dong baula da udai ukunu belai balai wana ki jinglong do kin sawat dong yang ba dia pi ban pen gela ya ka jinga jongi kane te ka dei kata ka jingle ka jingla ka ba syir khaitam haka tien jong belai kala dep keren na baki kres lam ler berkinong ya tu lom lepa lam ler kin sami ban pen ki dak bat ki jing pla Ya kapan syukur no
kajingkelah. Pioi menta para bangit balai ngihar dor katne kajingat Kristan. Kajingkelah. Haki ke borok hoot ngim penram bagadon ngajingkelah. Kadai te bankela tang bakam dai pat bankela na kababhash kabasniu. Ladapi kelan kababhash kabasniu kalong persya ya ka hukum belai ya ka akol long briuman briu. Baladapi kelan kabasniu shikababha kadai kababestam kababyang tam hawat wat hadu akmat jong belai. Kini ki Krislam lalkin sami hakini kisni menta. Husiar onggak tinjung belai. Sumar onggak tinjung belai. Bapin kelano. Namarkin mau mo. Usoitan unang bhaya ka Bible. Hakak tinjung belai syamla tho ba usoitan ustad ya ka Bible. Usoitan ya ka kitab Genesis sadu jing penpau ubam lendat. Nganut banang. Namaruai usaitan udai Lucifer Lucifer udai anger rang ba jong belai shisin kas hagas ngi kebeladan kat anger pimur udang bit ya ka kotba ya ka tin jong belai dai namar ba Lucifer ulastat palat umut banyele persya belai usyap no ya syaka dujot kumta ba udon hakane kapurthai ula job salonsar ya gibreu jong belai namaru khamstat mau yang ba dia pi ban ya kai ke tho ka Bible lemda umlong kumta balai unut ban challenge wat ya belai dei ka jing start palat ka ba ula ngam ula start sat long kene ka jing embreu Andang ila dap syahikai hanor ngimut ban simpas saya kinong hikai. Hendrai ya ubelairu une Lucifer udan gum kata jingmat. Na kata dau balai ni hap ni kelan na ba usaitan unang bhaya ka Bible. Bala ongak tin jong ubelai. Haka gospel kajong Matias katlai arpuar wat kita kibla jid kin sahab bar kini kiksut kini kisoitan ki persyang ban pengomno ban tenju ya kita kiba ublai uladab jid lada ujid ya pi mentakas ngi piladab lok ngakahima jong ublai hendrai usoitan unam rej ban tenju ya pi kan mau pa Usaitan pilong uai jusalia usaitan pidai unang yalap ken namar udan baik ya katu ke jinglang manga ngadai banjab pidai ki pastor ken pidai ki teman besan sapen gelalot modur lada umdan ya kata ke jinglang kat ya uji su usaitan uya tenju bor Pikan mau ni uang lada mekok ngu ya ngan ai lot ya kahima jang ni lada me long kunu belai to ong ya kini ki mau ban kelakpu lam da day ba urik atau unur ban tenju ya jisu usaitan unam rek yang abat ya pi iwei pa iwei lem dangim long ki ba bats kam ya ka tin jong ka jing penem Ikan mau bah ngi ia makini kisngi ke jingkar do kepala palat ke baki beriu ke yaud lawelu dunakam ipus batang arteli kia tepat daka presbiteri brok kawai banyak tong siya kataka kam banyo omhon banyele tang daka bor jingmod basta hap banyele sadaka bor jong ka pisa kin mau bahaya kata hapdeng ka jingker dukam uwan usoitan ban penshoy ban pen kelano ya kena ka jinga jong pi 100% syadu jok ngamar ladang impule ya ketin jong belai
Pikan mau bakat ka jingsuk ka baki breu jung oblay ka beru Adam kila kin kuslai ayu ka beru Adam. Latho haka Bible baka ni ka sengo kuslai na bentau Adam. Latho bau Adam usngo kuslai na bentau ka hendak ka Bible ka to sup san rengkat ka bam ka di ka babon. Kabau belai ulah kerku. Hap dengkat kata ka jing ngosop ka mensem kidang ngop. Usaitan udang sop ban pensoi. Yangi ke bom dan kam, yangi ke bom pahu bam lai. Tang si penbit dah kepisah tang si kho tapi tim nyele aku mno. Namar teng lada bakala biak ki beriu habatit jing tit san spa kum biak si hejar let lagalai. Lalap kita ki banget. Lada un pen i lelai kan ni si jip kepisah. Ka kin ka banca. Na kata kadau lo ong ba om tang kata. Ka jingkela kalong bahagi ta kisngi ki breu kin sami ki kres lamler ki ban persya ya ukres ki ban wan hanga hapi ki ban pensoi ki ban yaro ki ban penjono kin mau ukres lamler utriem ban pensoi nomor om don kasur ka bajem kat kejong usaitan yo pensoi usaitan war ka oma ko polo kane ken mau bahaya kata kat ka jingsuk ka per eden kat ka jingsuk ka jong udebet pensoi usaitan om dan debet om dan per eden om dan om dan adam om dan judas usaitan ulah syabna usaitan undawan hanga barapi ken mau kam tamu krislam ler unnem berngem un keren gigenti jali jom ong no amenta ulaj aiwe niki long kmi nongkit kam jonga balang wo un laj akentin ke bajem ba un ada pet ya pi te la ikap sai long kmi balang pin ong kaya kit kam ru hapi pin ong kaya ba ya ka pisai ke jing aingu ru pi daklan tu pi tang bang lengo pi chairperson pasukan thot ba ya pi ni tu tepi keren shoot bah hari-hari. Kata kapori tai sekretari inamong olong kong kum tamo. Oplang ngam jutip am nganda gendo. Daki kentin giba jam do ujob. Unemuan rahanga. Ni balor nyang. Kitu kinong lum nong rim tamai kiya benya me. Wow, win kin leg but win leg. Daki kentin jali jaom kan mau ya ke emur Adam uang se da pambangan le kum ta ya ke emur Adam kasur bau keren usaitan hamad wang ni kita ke emur Adam sengau de ni sengau ni ka manusia persyan ada pimat yo ni pidiep ublai kuat bagi beriu kin long belai ublai udan ke jing bisni ya pi balai ubisni tang shubam ma pi ya une la dikena ba pi pin kam stad yo belai pim kwa akat kata ka emur Adam hadu kata mo ile kenreang tei belai ai hang ne ngan ma dat ka trup ong ngtin jong belai ngamut dor kan ong yau Adam sim kepadai kerwit Adam trup kasur jong ubelai kala kawin Adam shano medan kasur jong usaitan kabajem wow annam dan tabe ken mau bha ki samla lese ke belai ya don ke belai ngat akino ki jing pensoi sa sin ru lai yo ta sin temem lai persang Mano bentip sisin mentau drugs tole dah kalek sisin kajing nyelang perlok kedai ban long kum ni sengau dei ni sengau dei
tu ki baya bam kuai ni baya bam kuai syang kai lang bat phim bam kuai man tas ko tanap pa te bam la bam kita kinong sya pen syai to na pen ta jeng phi perlok to Henry ka ka baca usoi tan le unwan kampalat kita kisur ki bangakren Anggak tien jong oblaya Teslani udon ya karenti tang ba king knam banya le iki bangai namar balai tang de kini kisul keren uladek job lot iki bangai baro wow unda ong se ngan siat ya padu knam ngan pom ya pada kawai uwana pi tang ban penyero ya kadur kadar uong iki samlawau kadur jong pi te lapalat Kisam layak helenti layak ngau he kat kawai. Kum kita kini ki boj usaitan ban pen kela ya ka jingat jonga jong pi na ublai uba em sha ublai ubam ahal jing penem. Kak tien jong ublai kela keren syai hang ne ko ong to sumar. Kawai nak temai ka ba usai tan usuk ban penkela yang bat ya pi kadai kaspa ka ka ba ken mau ba kaspa kam don jing wat katai ka dam sai katto ka jing jeliu daga bor jong kaspa latai ya ka jing tai banden ban bo ya ka jingking ban ne ka dan jing ayu ki yeng da ki pau mala ki riat ba ki kelalong ki madan ki kelalong ki riat dan jing akmat kaspa bat tang kata hakmat kaspa dan jing wat ubreu ubabha ban sniu menta de kaspa kapravap ko ang kathmai jong kaspa ladam nang pendenkam kedai ke besniu ada pinang man pendenkam kedai ke slam sandur ya ka akor babha bar ya ka gospel bisa kriblai kram kaspa ro kam dai ke besuk kaspa ka bala pen kelapang pet wat ya ka jingai ki brewa ublai Kum taha kene kapor kektien jong ulai larangi pule na kasiti ke penengkong syake Teslani kesan arpuwei ke ong dabishar ya ki ai baro batskam ya kata ke baba naba kita ki bawan hakador jong jisu ki wantang kendiat pan penyaper yang ngaba dia pi ki wantang kendiat ken mau ba Batskan ya ki ai barok jong jing Dena ka dau ka jing bamla ban batskan jongi kene ka pertai ke sejat kumni pinjaj menta yaj mit kindia la syati balai kalahir asut kene ka ako lang brio ka jingat jongi ki Kristan yo belai namar balai ngan ong yapi baya ki kon ki kti ki hinman ki para jonga jong pi lapen he haki bor jong ka science ngatrai pisngo tu aba ong gumta lapen he da ki bor jong ka science haskol lahikai ya ki brio Hakapor ngakan mapor bangadang let's school badang pulei ki kot ki semberet lahi kayangi ublei utau yo ubriu endang lapuai kam shaneng kelas 6 kelas 7 lahi kayangi ba ubriu uwan usri kam dei ka bor jonga science bla penhe yangi batkat banang yat kane ka jing hikai science kanang ngam kanang sutit hanga barapi kat hadu bakla klet no yo belai bam don belai dai ubriu batau iki ai baro kiawat yo wat ya gajak asyong jong belai namar bangi ki Kristan ni ong badon si don belai ki start sayan menta kiwat ya jak asyong jong belai hilaya kan mak hilaya pule ya kata hakikot kubor
wow kiwat wat ya ka jaka syong jong belai ken mau ka tin jong belai haki korin gong balada piwat yo belai wat adu kesengi jinyap pinam syem namar bau belai udon hakata ka beneng ka balai nagatai kam hangtai kam syatai u belai udon ka beneng ka balai Dai naga taka dau bala syapen he agi naga jing start bakan japur thai baka sami ki breu baka sami ka jing sneu Henry kan ne ai kan ja kak tin jong blai kong baka ne gai kadai kata ka pateng ka bakan jate kadai kata ka bakin jana Lam da pendap shwaya kine kin mau bakinam ja Henry ka ka kubor banga khat yang abad ya pi ha kini ka jan mit ka bamenta kalong ka kubor ka banga khat akene ka por kalong wating wala kita kiwan pila ban penlut por ban pule ki kot perthai da ki ar pausnam ki she pausnam pule yakene ka tien jong belai kan salong ka atiar Kaktian jong belai kan salong rukata ka jingda ya pi namaru syaitan undawan kemat jong ajong pi un pen pule khong pong tang sidkhat ngan syuai nuksa utrai ulong unong ap lang berat jonga upen jong yang ki jaka bakenjang ada kaktian jong belai ko ong hai jaka plang bajar kan ladau ong state pinam la ban sunu tu un pen bakla tang kindiat dai na kata kadau kan baki krista na gini kisngi bau syaitan pen bakla lotte ya ka ka baudon upen bakla kindiat pa kindiat hadu baka jingat jongi kala nangam syaka bakot sendan na kata kadau kalong yang abadi pi tongin bisyari ke baru kaktian jong belai ka gospel jong Matias ka ang to yale ya ka jingale bapa jong ka jinget to pin bat no kak lana babs kem no ya kata ka jingem bam jikot syaka bala khot ya pi bat phila phla ya kata ka jing phla bapa hai ki babon ke saki kenang bengin yo ya kata ka thong jong ka jingjap ka balong ka pan singat Marka tin jong belai ka angro jar ubaya ini adu kabakut utaken un yo diang ya kapan singat kene ka khubor kene ka jamit ka bamenta ka khat yang abadi pi bangin long ki breu ki babas kam ya ka tin jong belai lada pimpat pule ya ka tin jong belai lada pimpat pule ya ki lai powai hajar chispa iwai de khat hang ne sedang no Lada pimpat pule ki khat wais pa prap kendai lenong sedang no arsnam lada mdon jinge sedang no lada pule ki na ka gospel ka bathmai tang san banai hakalai lenong plasuk ars pa anrup kendai lenong kom ta pra bangai ba yin nganong ya pi sedang no Namar kani kadai kita ka atiar jong jingele to kre no ya ka atiar jingele jong pi kenang ba pinam syarem banam sya ban kelano ha kita ka jinget ke bangidon yo aba ublai un sawan hi dalade ban pen kelayangi te kalama shisha Tongin pen itu no yala de kemat jong belai kom kita kinong yale ke belapen beng ya ka atiar yo abakan boy ka por ong tin jong belai lada u belai uwan man pen itu dala de kata ka bainong jongi kalong ka dujak deng bashir kai ki para bangai ba ye jingana ka janmet sedang no ban pule ya ka kan boy ka por baka jingker do hakari om ka jingker do kpo om ka jingker do bam ka jingker do akabas ngau ya ka ktien jong belai ka balong ka atiar ka banyele ya kite ki bamut banwan pengela yanga bat ya pi umta kene ka jamin ai begene ka kubor kan yo jaga ha pedang jonga bat jong pi
Ublay ungerku ya pikum ka balang baki long kemi long pa. Bana dok menta to pin pen skam, bat skam ya ka jinget. Kumbala bat skam ka Naban Sawian. Kumbala bat skam Thomas Jones. Kumbala bat skam ki pastor ki bala syak kumu Richard Wambran. Kumu Flores ku bat kiwai. To bat skam mangiru ya kena ka jinget. Bat ka balong na ka ktin ka jong ublay. Ublay na ka buram jong u. Amen.